Ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi ta ka Frank Motors. Ka Tata Safari ka SUV ka bapau tam jong ka India. Minta kalami ha ka jinglong batmai. Ringkat bat khatsan teligi features baningkong e ha ka segment. La play ye ki booking. But ya ki jing tip bakam bnia. One shaka Frank Motors light ko ringi. Lani phone hau number hinyo not sausan ar. Not hinyo khandai hinyo lai. Ke Indian Oil Corporation Limited ke bapet ya kathaj te lami ngi lengba ka office jong Chief General Manager CGM Indian Oil kala pelong ya ka jingalang mat kinong sam LPG cylinder jong ka Khasi Jaintia Hills District harengkat baka jingan trelang mat ka office jong ka online 10 service center Shillong kabala shimti man pentelun ya ka jing pendrong kerteng ya kinong yo mentoy neki beneficiaries na ka scheme harengkat ka jingan trelang mat ki seng 3 months ngobha ki NGO ki seng samla ba ki society ba pair Hakani ka jingalang na dan rengkat ru ki he ki han jong ka Indian Oil Corporation Limited kata na du UDP Vidyarthi CGM LPG Indian Oil bat ukalyan nath u division LPG sales head na Guwahati. Napanya ya kani ka jingalang da ka Sashwati Mudoy ka balong ka manager jong ka LPG sales sa ka jila Meghalaya. Laidon lang ru kinong sam gas cylinder hakani ka jila kumchu ru ki NGO bar ki kunhon pair na barok ki district jong ka Khasi bat Jaintia Hills District. Hakajing ajingkran jong CGM ula IMCM yaki seng 3 months ngau bhabat ki NGO lingba ka jingarap uba juban lang kharbi khiu ubalong kum away state mobilizer yakani ka scheme barok away kani program ka de halor junga scheme ka bagi khot ka pradhan mantri ujwala yojana kani ka scheme ka bala panmi da ka Ministry of Petroleum and Natural Gas house name arja khandrio ti kani ka scheme ka de kabala panmi khanang daga sarkar India na kabanta ki longying gi bedok khamtam na kabanta ki longkumi khamtam kumangi tip ba ki longkumi ki dei kita ki nong sumari ka yeng kasam ki nong sumari ka yeng hetja ti kumangi tip ha ki por ki barem ki baca men ba ka LPG kam padon kadang ka tin ka ba ki ong ba la phi thang shikilu la ne kuman chong no shikilu ya ka ding thang ha ba ka yeng hetja ka long kum ba phi thang haru saus pa paket yu cigarette la ni saus pa paket yu cigarette ko bagi ubri tina man kata kadau kan ni ka scheme ka de rusi benta ban wara ya ka jing khut ki subah ban wara ya ka jing khut ha ba ka kamra setja ban lat na ka jing kanu no jing pang kumbang itep ba ka trem ka bami na ka tu ka kamra setja ka long ka trem ka ba sniu na ka benta ka kwat ka kya ti kata ka ni ka scheme ka de kerpang na ka benta ki ni ki long kami la ni ki 18 plus adult kumangi ong nang ta de ya ka ni ka scheme la permit ngong du house nam arja khan riu ti nang ta de ha ka tu por ka achievement jong tu ka ha tu por ka de 22% ha ka enrollment nam ta ki beneficiaries lani kita ki nong yo mentoi na ka ni ka scheme PMUY ti ko mangi i menta ha ka ni ka sngi ka Indian Oil Corporation Limited ka dan hangi ban wan ra ya ka ni ka enrollment ha ka fees ka balai ka ni ka fees ka balai namar kumba kalong ha ka fees ka ba aru house nam arja khan nai ka achievement jong ka ni ka enrollment kala kham kiu ba ka poi hadu 100% bad ka pasutan kalong bahau ni sem arjar fly kani ka enrollment ha barok ka we ka India leng ba ka Indian Oil Corporation Limited ya kani ka LPG gas cylinder ka ba ki ai free connection ni ki beri ki baduk kham tami ke long kami kani ka ki hadu 56% ka balong udak jong ka jing itanat bad kumba PE kani ka meeting menta kani ka third phase enrollment ka Indian Oil Corporation Limited ka don banle ya ka massive enrollment nam tak beneficiaries ki female beneficiaries kam tam na ka banta ka Khasi Jaintia bat garu ka bambut hagan ka state ki migla jungi bat ka pasutan kalong ba ka ni ka Indian Oil Corporation Limited ka thmu banwan ra ka enrollment ka ba shilak tali ki cylinder ha ka ban riu 4000 tali kan dei na ka banta ka Khasi Jaintia Hills riu 4000 tali na ka ki cylinder ki free cylinder connections na ka banta ki long hing ki badok ki long kumi ki badok riu 4000 tali bat sau 4000 tali na ka banta ki community ki beri na pok garu community ti kuman suban pat hang ni ka ya kani ka scheme om dang kaman COA area kadang ka free connection free connection balon ra ada ka Ministry of Petroleum and Natural Gas leng ba ka Indian Oil Corporation Limited nang ta de hapo juga ni scheme pinyo ka cylinder pinyo ka stove pinyo ki tu ki pipe nang ta pinyo ka regulator bat kumta ter nang ta de kani ka scheme ngiron kam ban pendep yaki formalities ngiron kam ban pendep yaki formalities kata ngim khat yaki documentations lani ka KYC feeding na ka banta kini ki beneficiaries ti ha kani ka KYC feeding khamtam na kamta kini ki long kami dan kam ya Aadhaar card
dan kami ration card, dan kami recommendation, dan kami itu 14 points declaration kebaka IOL kala penmiang nak mentaki nam taki long kami kibaduk kanang bagi barok ki long kami kin yo jeng mentoi nak ni la lesi la da pemdan mentai ka job card pemdan mentai ka Aadhaar card ka job card ko mangitip ka manreka ka tiga way ka scheme ko crowd tam hapo ka jela ka jong iru lengma ka tu ka job card ngilaban penang kami ka kum ka identity proof nak benta bangin claim nak benta bangin yo ai ka ni ka jeng mentoi nak ni ka LPG free cylinder. Okey, kata ketika poin ke baar, bad ka poin ke balai ke long bang, ya kan ni ke enrollment, Klem tepap ke office juga online turn service center, ngari managing director juga online turn service center. Bad kumba ke kubur wastu nak kalong bang ni ke Indian Oil Corporation Limited, hakai ji kan du bad nga, kum managing director juga online turn service center. Nila don ni kau kerja temu, bad kata kalong bangin mobilize sigi beliau, bangin eye awareness sigi beliau, bad kam tam bangin ora ke enrollment. Baka pasal baka long ba kila don lupa kan nika initiative mana kalian juga Indian Oil Corporation Limited ru ko mangitip hapok bajan tia menta kala nang yat kan nika enrollment kala nang yat lembaga jing tray juga NGOs but ki self help group dan iki kinu ki seng tray man sofa omtang bagi tray handai kadon gajing mentoi haba ki tray gari kam but kalong ru double benefits ki batray ru ki yo kam but kilong kami ki badok ru ki yo gajing mentoi lembaga niki gas cylinder but ka ba kham long critical kandidat pada kalong ba hagapor bangi authenticate iu tu ya katuka documentations menta shubu pi submit ikan Aadhaar ka jongpi dan kam ba bantip ba la pila da biu teng ni kan scheme le si men shwa pila da apply shakawi ka agency phimla ban le RCN te kum mangi te baka Aadhaar ID lani ka Aadhaar application ka Aadhaar ka baklan ka ID ka baklan ma bangila ban authenticate iu brio namar ka Aadhaar kalong mandatory kum mangi te hakipor babun nak minta scheme babun ka Aadhaar authentication kalong ka badan kam hadu kata tilang ba ka Aadhaar ngila ban tip la phila dan lupa nem ka connection shakawi ka caka ti kum ta ngila ban authenticate iu brio we beneficiary nginum na ban duplicate iu tau beneficiaries ti kani kalong ka jing tray hok but ka online dan service center kan le badan kam bangin ora yaki badi hok ban yo ya ka benefits na kani ka scheme jong ka PMUY bat ka poin ka basau kalong ka ham dan kam hadu kata namar ba hakani ka poin ka basau kan involve di distributor kani ke enrollment process ka badang ya na ka Indian Oil Corporation Limited na ka banta ban ai kani ke jing mentoi yiki long kumi ki baduk ki bawan ke long ying baduk ki badan ke PPL card ki badan ya ka recommendation orang ba snong ya ka jing long duk ha ying ka sang jong ki ya kani la le kerpang de distributor ki di main role sang niru namar ba ki di maki ki ba supply ya ka LPG cylinder shaki long ying ki baduk But hakani ka enrollment ki distributor ringkat bagi NGOs bagi self help group ringkat bagi seng triman somha ki balet chikishnong ki thau ringkat bagi online dan service center ka balet ka mobilization nam bagi patba kerpang leng bagi media ka jong piru kata kalau ngabadan kam hadu kata kana bagi new shibun ya kita ki beneficiaries baga point ka basan baga khaddu common shong no kani kamdei tang ka target kadai ka vision jong ka Ministry of Petroleum and Natural Gas kamtam ega sarkar India haga panwanra ya jalan meg le silak tali kita ki gas cylinder ki free gas cylinder nam ta kilong ying ki baduk kamtam kilong kami but ya kani lathu ban pendap hadu lai phui tarik December ka kam ka bun bhana ka banta ka office jung ka online service center kum ju bagi NGOs bagi distributor but kamtam ya ka Indian Oil Corporation Limited bakan achieve ya ka target ka jongki handai wala ka taru kumbang semua hakim meeting sebab ba ka Indian Oil Corporation Limited kan nang yai penbut din pat ya kani ka kam kanang bangen kinang bun kita ki bayot jimun toy na kani ka scheme hoi kuman chuban pat hadin ya ka e bangalad kran mene namanya kani ka scheme la permit ha usnam arjakan rio ha first phase bad kani ka scheme nginum klan teleleru ba latmu kerpangika na ka banta kilong ying ki beduk kilong kemi ki beduk ti kumbang ngala ong mene ha ka tu ka first phase R4% ngila de achieve ha tu pol lemba ka Indian Oil Corporation Limited kat kum ka data ka baki ayanga nang ta dia ha ka second phase 2019 ka ju hi ka rukam kila achieve hadu 44% nei ti kumba pikeli pada gajing keli la kitu ki badan ration card kila banyo nem nei ka ration card ni su tu kidan la gajong ka category la ni ka jong ka section la ni ka jong ka level nei ya kan ni ka scheme la ai kerpang khanang tang kilong ying bedok nginom baklai kata haga bai dei kata kumang tep hagin ki first phase back second phase nei kajing penrung kerteng habar ko begari India ngan kare begari India barboy mo kajing penrung kerteng ya kani ka scheme kala poi hadu khandai krur tam kabaka ju ya ka population jong ka Singapore nang tade jong ka Malaysia but kum ta ter kidon ki countries jong southeastern Asia countries
Kiba ke population jong kini ke country zai kayak kaju bag first phase bag second phase enrollment jong kani ka PMUY hadu kata ka jinglong crowd jong kani ka scheme ka namar kani ka scheme kadi kerpang nom tong paj ba kham tami kilong kami paj ba ngen ong no di hot ngin ha bandung jing snong ka jingdon jong NGOs ka jingdon jong ki self help group ba ka jingdon jong ka online service center ngin lek bandung support kisnong bat ko mangitip mentah kani ka first session ngidan ka trainings kani ka meetings happening jong ka Indian Oil Corporation Limited peringkat bangi ke NGOs henry haga second session kan don ka meeting jong ka IOL bat ka bakirang basnong ka pamut automatically kirang basnong kin yo ka awareness pangkani kin yo ka awareness ti ya kata ka benta la shanya be ka IOL bakan le yaki benta kum nuban bensiat iki kam la kan bensiat ka snong ka no kurkom la kan bensiat ya ka online service center ba ya ka bagi NGO sa hanu kurkom henry kum bakalong ka online service center kali ka bahatam ban mobilize board ban ya kenduk kirang basnong haju opor ban mobilize lang rengkat bagi NGOs kamu ngitrai ben tak IOL te kum ngitip ni nomor ba man ka district idon lagi jong ka district administration ngidon ki create jong ka district te haki district ngidon ki block bat ki block kita ki authority ki bala bat ai kata ka population number sapok ka snong ka thau rengkat bagi jing trai bagi snong then ki how badai bade banjit kita ki longjing ki baduk ka jing trai hok jong ka snong ki thau ka jing trai shisha ka kam kadang kam ka jing trai kam ka ba hadu kata na kali ka snong ho bat kendai tang ki snong hidu ki bala ban recommend la kinu ki longjing ki baduk namar ngi nginum tep henry nan ong pada batang ki snong group ki kalabyang ngidan ni ka mandrega card ru lengba ka engineer ji card battery lengba ki ka spas ni ka jing trai spas ni nang ta deng ngidan ni kini ki BPL card ru ka tur ka ya lengba ka supply lengba ka food and civil supplies ti kamut either way ngila ban identify kita ki brio ki badai ki longjing ki baduk